Nakajing jasa tambor kawai ka khana ka badang khatlais nam karta ha webrio kabla ja ha kashnong ka bahap ha West Khas Hills District mena ka henry tarik nailar araja arpusan ha ka ban nakaliang kipulet kim shem la panhap ya kani ka kes kat kum ka pokso act kumbala pen pau da arngot kinoi sai an bakan thop yo samla en lang sawian bat up samla pen skam lang khar jaren kibedai ru ki de khot ka HYC ha ka arpo henry tarik nailar araja arpusan kini ki samla kila let banya kendu ya ka agatha sangma ka chairperson jong ka Meghalaya State Commission for Protection of Child Rights MSCPCR bantuklar halor kini ka jingjia Hendrai namar ka jingbam don ka chairperson kini ki samla kila IT no yakashiti ha UPA jongka habakran sigilat pathai kubor usamla en lang sawian ulaong maka jingwan bu ya ka jingmudoi ha ka commission ka day halor ka jingpen slam kipulet ban shimkam ha ka biat day bat kani ka jingjia Ulaong ru baka commission ka ban pensitam yaki pulet ki baklam register ya kani ka kes kat kum ki kendon ki badai Yang jungi ki argot kinang sadaan mo kunjuro kum kinungiram juga HWC hadin bang giladap pan kumbap yasiki kila akalat takibol jong sulong mil mo alor katuka jinja kabaladan ka jinsha tambor bat ka jinsha ba ka jinsmu ban batbor ibe ikna ibara khalai islam kawai ka sulong ko ya ko bas ka sulong kabal nakalang jungi giladap ban tuklar ya kan kam ya ko police station ba ka non-stop police station alor kami ka kampat limshim la shong kiti agaba minta kasipat nila one part ban bu sa ikan complain aka nika Meghalaya State Commission for Protection of Child Rights kabede bat kata ka jun penslam jun kita ki buat bulet shim kam bat ki badai ki aiu kabede bat kani ka jinja jun pelong yangi kumginu saya kumginu yalam juga HOC bangin wan ban bu kani ka complain ni pelong bangi artatia ya kata ka jengkular jeng kulit no boleh sih kita kulit tim shim la le ka kam ko pakai kular ni oh itu om pakai sa put kata ka pria mah bakin alkai parlok rak boboro me pi iwai pat iwai rekod jong kajai beriu kibasa isa cengai naka nongba mo lagi long haki rural area barokoj halor kana ke cingcia kabajia hapo West Kasil ba ikna khala isnam komot isya bat bor hawai na haki runar tena kaliang kajonga ngamla banong ban klem da support ya ka HYC bat arngut iki lawyer kibashim ke jingkit kli na mataka imlang kasalang kumbalapan pau hapo kane ka kubor kalong ba ki pulis ki klem da simkia ban register ya kes kat kum ketaka hok long breu man breu hapo kasyatri jong karin dia tena kaliang jonga ngaban syu ban kentiu ya barokot ki pajba lane barokot ki political party bakin ai ke jingi trilang ban pensngau ban simkia ya kane kam kenang bakan wanra kan ngono ka jing mensau ane ke jing sa nyan ben kam tam mangi basa sport rural area bakin simkia kumba simkia ki HYC mar kam dei than upaj ba no kondong re barabor utip bakadon ka ain re umnang ban complain umnang ban trei re ki NGO kumba kapau menta bat ki HYC kumba kapau menta kalong ba kimi syakma ban ya trailang sya upaj ba ban penslur sya upaj ba ban penslur upaj ba kalong baldon kono kumut kam dei ba upaj ba un koleki re upaj ba u tu khana re maki kin simkia ban ya halor kalenti jongka an lane ban yarap lang ye kita ki paj ba ki bam tip ya ka an lane ya kalenti haka imlang salang te nakaliang ka jonga ngakentu bat ngai kublai kerpang ya ki HYC magala simkia kenang ba ki police department lane kinu ki department lane kinu ki tanat rekam bakin le rang bakin sen rang bak kinum song siir ki pajma jong kari khasi jantia ka jongi te tangda kini kintin perlok nga ai kublai PIW te halor kanika jing simkia jong ka HYC kamtam e ki HYC badi kinong yalam HYC ha keleng kabri jong nyotrep
ba imat la da kamdon le ke HYC kemut kita ki position parti la ne kita ki lidar parti kalong ba ki klem da don kata ka jing kit kli ban kumno ban arab ye ki breu ki ba shem janjar ye ki jing e harkom hakini gini ki banta tetang da gini kitin ngai ku blai pi ku blai sha jarmu